kajing persya jengkin hun baper kan thup na du ka sarkar meglai ka citizenship amen a ka badai ka babiang palat ong no yelam yada lakari uba aden bler sai moin haba kan ba gilap tai khobor lai thu bakat kum ka jing ong the way professor nan Dhaka University kiladun hadu kumasi spa khalai langut kinong bangla ki barung sa India kum taw lo ong baleng ba ka jing ra jong ka sarkar pedang ya ka CEA kandon ka jing siir ba kite ki brio ki la ban long kinong sang sang pura ka India ngala banong it's rather too late tamba kadon ki better late than never no try ka sarkar jala kalade banle yegne la kham katukan ni por ni so ban pni komba kiwi ki jala klale mas ndep pan pas ya ka si parliament jero pro atli ki ye kalau sabha ba raja sabha ngile ki don states ke la adopt a resolution te ngi ba lese nagal jala meghalaya kila kham slam agwe di bakapata tenring asoba kani kadi ka wei ka banga ala kren hakapor bangawan bangai ka press conference ningkong ni pala ka government mo ka state government hangi kalong serious ka persya akla de ban adopt a resolution tenga soba ka jingle aja ka sarkar wada kalong kham dir ka por kadi ka jingle ka ba ngila community la kham slam bakan ai ka resolution tenrei kai ga baplong iki bakin chim hadu kani ga khap ka bamantan SAT stamaki ka belapan cuba nakalian ka sarkar ka sin ka meningkong ka persang man persotho ye ki pat ba la exam ya ka CE ki kato ka ditli ki penta mo jong ka jala megala rengi na do ka sin kong yong ngim priang nakalian ka revolution ya la gari hi yong ba ka CE kamde pentri kam ka jala megala wat na ka trikam hapo asam ka don ka jingma ni nakalian ka CE ki bobon kiri orang ba ki bikidu ki om baden ni numla padong ban persya tang ni ndre ka ni ka CE hi kare panong baganum dei panong an hakari india hai bro koi te kan utam haka jala ko chi te kan nongren ko chi hadu utang yeng be talo ko ga nongren bangi persya ye ga si nginum bat ngarang de pan haki interview ko ki baki local channel nakle ka electronics media ke berawan pan kli jingkli ye ga ni ga jo ngapan pau kum ta hi ba nginum la pan priang panong ba ka si kanum trekam ta ki katu kan ni ki penta ba kan trekam haki katu ni kade be panong borok ko ke state kanum de pan trekam bat ni de community ru ba ka si kanum trekam hakari india hai bro kade ka granting of citizenship ya ki nong Bangladesh ki Hindu Bangladesh Pakistan Afghanistan te lar kini bat kat kum ka jingkren jong wei na ki professor of economics hapo Dhaka University abul barkat dalam bakala keren jung wong ba ka migration ka jong ki Hindu Bangladesh na Bangladesh adu arjar khatlai se India ka lapo Hindu shispa khatlai la means 11.3 million ni don tang 1.4 million tela uni menta bat kumbakalong ka hameghalaya jala meghalaya ngim pala bentek kanu gidon ki bakum kita tendringi suthu shai ba kham tam ki border area kini ki labon mo lesi ke jingja kabrang jashan lu kapin ye ke jing small scam ju killing bakasi e baki lalong ki trash no yes habo kani ke jala ju ti kandon ka threat kandon ke jima ka bakrau lari ki bakum kini ki don haka jala asam ki bon but we bagi layo abang ki nong song juga India temu kami asu iki bakin drum siang ni ke jala ka jungi ninum la ban khang ye ki nong song juga India bakin drum siang ni ke jala jungi but kumbor mata lingim don ki an ki ban perking ki ban regulate ya ka rungami jong ki we pa ki nong India siang ni ka jala ka jungi dei nama kata long ni hapan persyak ya si